Ka shnong merkhan na kasngito ding kali opriang daga surok baar pun prapu ar kelur tingka. Kaban penyeso ketika shnong berkesnong moplot opor shilong. Kabajaran karu shoban long ka presbiteri ha ketika time ta usnam. Ya umono rim manshnaya ketika surok kadan kumbah news pak mitar lawan ban pli da deputy chief whip ke sarkar jela uba peniat sing sim uba deru MLA ga morang kanang harangkat uba hamlet sandoling. MLA barang syudab resign nagakam. Habakran ka jingalang ukongsan ulong bahaga jing imbriwi ka surok ka diga benta ka bakongsan tam ban pensuk ban kentiu ka yok ka kuat kam tam akinong kandong barang im daga rep karya bat kari jingri ulai ru ka jingero uba hamlet uba nalor ba utrei berba na ka benta ka constituency ulano senyang ru shibun nagam ta ka jela kam tam haki isu ki bakta wad ka constituency jong uru uba hamlet haba jingkran ulapan pau ka jing sungungu ki trajaka ki belasya ban peniat ya ketika surok naga jaka jongki ban poi sya soteng ap merkhan. Nalor kata ulai turu bolo trish tomha ban pen urlong ketika surok kamtam hoba katega thain kan pediang artat ya ka presbiterim ta usnam shwa kene kini lam shnong namar khan kilapan pau bagi ban kemen nengkong lada dep ketika surok degi kana school ki baju penan kam daga lenti yai kejat balik school kum shamoklot bat ki jaka ki ba marjan hagane ka sngi la don lang ru kino lam shnong na ketegi shnong ba marjan berkamtam ki pajba nong shnong ki balami renti ban pen pau ka jingkemen bakhadu kin sayu ino ya ka surok ban poi syaka shnong ka jongki Hakan ka sngi uba hamlet ulapan pauru basyan unpan bhano eka madanel ekai kabadon ka thany ka jinglut ka bakot chika new prolak tingka. Gedap da jung skumen ka bakraw bunyo kala banan badpi baga deiru ban panmap na pikhandiat na marba ka meeting ibu kharui beje nre shimla ban poi pade hak puar ka babyang kada kolong marba gadan ka program hangthi po kenton jong ka nongse barom ka bangiwan ban bu yaki artli ki manurim ban pinyo hapo umlangka bat hapo nongse homlangka ngila pinyo arfu prakrur poin prapu kandailak bat hapo nongse abade ngila pinyo kat san krur tam ban pinyo ko mumdi hangse po nongse bat hapo umlangka tenamar bawan uchi minister ke program ka khamsem khandiat tendai nga songo bre sibun yepi babidang dan komni menta bani ap namta kene ke program ka menta te kumbakalong ka rukom jonga haba ngayeng mangatri kata ban kerpangeru namta kani ka serok ekaba ngi yo berbu monori manta kani ka buram kamdi ka jonga ka buram kani ka jong pi ki artli snong ki paiba jokni kusensi ma pide po moklot ban po merkhan kani ka jintoi snong jong pi ka jing start ka jong pi ba pila ban pinyo ya kani ka serok lamda dei ba start ma pi lamda dei ba pi jit ma pi nga balong ko memali shenno gali yolat ban pi bisa ar kror prap warlak namla ban shurung kumtu ban chupan kumtu kamnong ka bosuk ban yo bisa repi dak musim jong jik kli ya ka shnong thau bria ka pateng jok ki khon ki pli jit nga ko memali hak arja kar pra badai lamba ki ki jong pi ya terlang bat nga lala ban pi yo ya ka srok kaba arkror prap warlak ngai ji khuble ka bakar pang nam ta ka darbar shnong po maklon bak juru ko darbar shnong tai po merkhan kilom ki shnong ki baju tre kat ban nga ka por chaka por man ka kam ka baki don posong ki ji kendo bagi jo ban slok lang kumdo ban pet nam ta ka bit ka biang jong ka shnong ka thau tika kermens kem ba ka ji tre lang kan ka ji suho jungmon ki ding shania apni jonga ba jong pi kare biteng na kapor na si shakasi na marhabang ye trelang u emali bagdong lam shnong kirmao ka jiman toy kalong nam to jong ki pai ba nong song shnong tenga iskem ba kane ka srop ikba bon snem ki pai ba akila anur ngaru mala jio sngo teng ya khana min so por pa job kyong ba nginyo ba ya biteng no le ba so no spreng ka merkhan bat ka merkhan bat kadika maklot so tena ngali sngo bon sin ban mapiru dia so bonsin kumno ken onesno la umdon kata kalat kinti masna batun pha ya kisrok bat siangrong bat siang mau kumno ken onesno kamlong ke basu tinar kadaw ila treiston biang jonga ban penyo ya di sanction bat kirpangeru ban ya perkhatlang nama galai kendu bat kinong ilam snong jok snong maklot But you know, ilam jong ka balang maklot hani represent de kindu ban ngak yong in hap bit biang ye strong marba
ke presbyteri long kapok berai upar tinggal ya keren barki ya simkhia bagi kemen sibun ba ketika strok la long menta kumni baru ya ka jingban island di sala ban pha ban island ka tu ka depor ten regi kemen skemba ndro tiyo ka banwan kini ban island no kram ya bersang no ya ka kam kram ba long ka jingbit jingbiang nam ta jopi ke ba nong snong baru ko mai thu ipi ketika strok na do nong ten po sanber pi matala sang ban pinbha tingin pinbha boru ga snong kram balada kawan ke jengla shal chisiru ka snong ka ribi biang barkat ikhoi ka di suba ka snong ka thau barga kwa abani thu ifiru la propose ru ya kawai ka scheme ka bagi ong ka PMGSY nang tena po sanmer kanya lang ba ka makulot nang tu ka nong mlong bar shom lang ka hadu kunton ila tap lang ba ka scheme jong ka PMGSY ila yo ban approve ya ka scheme PMGSY tang ba hadu manta pada kirang le ya review ki katu ka di estimate ngimpat yo ya ka sanction kila approve ya ka scheme tabaka pisa ngimpat yo tinggi kerber scam lagi yo sa ka sanction ya ka di PMGSY ka surok na sanmer maklot namlang umnaka kalong surok ka bit ka ba bar ka ban prinsip ya pi ki pai ba nong snong de kemen scam ru ba kane ka si ba menta kalong sha ka jimun toy ka kemen ta ka jong pi mar bang la ban bu yo di manorem bat unum sakut tang manongrem in pintikna bala shemtio kin island no bar ka kam kan sajang no khang ba ka wan pada ka jishania pi ki pai ba nong snong balang ba ri strong scam kan ira shubu ka jimun toy kejinga jan kejinga e kejinga day prejo pik stong merkhan bar ke maklot kejing su prejo pik dong song snong bar kerpang ke bawm ne ba aiban ki ba bon ba ki kena school otai po merkhan tuan school hangni po Dr. Homiwell Memorial Secondary School bon ban mar ngawan ti po school mnagani re ban pli ke school ti pholak nang bal pinsna ni ki bon ba ki kena school otai po merkhan ti ngi scam bala de ne strop ade ka long ke jing mentoy namta jong ki kena school bagi dong snong jong pro art li ki snong ki bobon ki sking ola psang mantre po kisnong jong phi bar po merkhan kumju ti kembong bana nam ta kemanan football ru kini kadai ke bagi dak sa hadu munta mane manga bana ba belum ber kompetisi ye taisom kuno banyo no elak jong kemadan namar ba kamaklot du munta mane kapadan kemadan lain no kadai kemadan jong ka CRTS ti kisnong bade klim kemadan ti ki khun ju phi kile che kile kai kum no mo le ye taisom bari kermen scam bakri ke angno jong ka song jong phiru gila ban prolong bade kalong ke jumatoy nam to phi iwe सरकार खमतम या का PWD department का planning but का finance department का namlong का basuk opinio ekni ka surok ndai ta ka jingtrei stom ka jong I ya ka ba ngiru ngiyo eni ka lat ban ya don lang bat phi kumjo te ngasoru ban pen pau ya jing sunga ai kuble je I ba FK umdor I belong executive engineer jong komen ya ka bangin yo eni ka lat hagni step ban pendap igni ka wepat ka benta ka bakongsan ya ka bangi kum ki khun ben riu ngi don haka perthei khamtam haka shnong ka thau ngimla ban lai nikini ki jing don kam ki ba hakmat e kum ko umbam ko umdi ka bangi ngimla ban lai nikini ka bangi don kam hadu kata kata khamtam haka ni ka juk ka bamenta kum juru ya ka surok kalenti ka singkien ka babiang ka babet na banta ban penyaso ikni ki shnong ki ba marjan bakani ka jing yo ikni ka surok ban sanction ikni ka surok baru ban penetration kan long shisha ka jingker khu bat ka jing mentoy bakrau iki pai ba no shnong jokini artli ki shnong khamtam bat ki weru ki shnong ki ban pendan kam hadien ikni ka surok bat nginget scam ba ka jingdan jongni ka surok kan nangla shushu banwanra ka jimentoy ka bakrawi ka shnong kumjuru banang kentiu ya ka yo ka kot jongkani ka shnong te hadin bangla yo ban pediang ya ka phone call na I MLA by minister jongni ka thain ka jungi ngamla ban kentat wala da de ka por ka bangya bun kamlang halaki jong ki constituency khamtam ka constituency mor keneng ru ngatrai kanamya pher le se ka constituency meliam ngidang bun ki bai trai kam la jong ngidang bun ki barep ngidang bun ki bari jingri tedi ka ni ka poru ka bang bun kam ban leit ban yakendu iki pai ba namenta ban ya mer jingmut ban ya slok bat ki kumno ban wara ya ka imlang ka salang ka babaha ka bai tenat but namar ba nakalyang jungi ni sukit ram palat iba hamlet MLA jong phi yeki artli ki kam kiba
ila ban yarap ya ke konstituensi jongi. Pila ban keli ke kita ngan sebatai. Kini ki arteli ki kam ki ba ke konstituensi ke jongi ke konstituensi Maurun Keneng ka sungkit ram nam ta kajing treshitom bat kajing la kajung i ban yarap lem yingi. Hai ni por iban lingkot. Le sinadu tu ki por ke ba ngadang long tangkum MDC ni kenmau bakadan kawe ke isu ke ba bhai ngi ki pai ba khamtam kini ki jaka ki shnong ki bahap hasor bat ki khapsor kata kalong hadin ba ka notification jong ka sarkar ke berim kala penjari na benta ban pentre kam ya ke building bylaws khamtam lingba ka muda department ba kinu ki long yeng ki long sem ki ba kre ban sedang ban shnai ki yeng la de ki long ki barit ni ki ba he hab ban yo ya ke jingbit ne ka permission na ka muda te ngaken mau bha ye I rangba shnong iba mo koridor nga ithu bhai iru den hakani ke isu muda mo hin kubur ya kata namar ngi ju ya trailang bat kinoi lam shnong khamtam nu du kapor district council pin ken mau ba ngi don lang hakawai na ka jingilang pai ba house nem arja khat sanru hang tipo malki kaba ngi hab ban mi pai ba ban tur sha secretariat nam ta ban pha weng no mardor ya sarkar ya ka bai de ba kani ka notification ni la ya jingam lut ki khowa ki khosiu no ba sha tiet au CRP hatu snem but kani ka de ka we na ka jinge ka bi kendu but kum nga try kum ba pia kendu phisia hang ni po shnong la ni constituency meliam ngiru Maurun Keneng khamtam kani ka area New Shillong nadu no umpling Maulenrei nongra kini ki it sherwat terter shadu shab tenring mau pedang but kumjur shadu shasok rengkam ka terekam kini ka muda building bylaws te hendrei hadin balawan iba hamlet kum MLA bala shajiat I kum minister ban pedru ya ka urban affairs department de haka kenti ke jong I kaba ila shim ya ka rai ringkat bat ka sarkar ban denotify ban weng no ya kan ni notification bat nga so tong ini ai biang sai CC ni jing thap ti habe de bat kan ni kam ka ba arpat ka bangamla ban kiar ya ka jing khot ka jong I ka long halor ka jingdan jong I ka Maurun Keneng constituency ya ka we ka block office ka CNRD block office ka ba ai ka jing shakri ki pai ba nadu ki barit hadu ki bahe nadu ki shnong hadu ki dong ba ki thani bro ka we ka ba pej ru nam ta ka baha ka miat jong ki nong shnong te kani ka office jong ka block apo Maurun Keneng ka di ka block slam baha kani ka office but kum ba ka long menta ka di tang na ka office le se ka yeng tap shiliang ka yeng asam type ka berim but lada ki post nem ila persyang ban kerpat na ka sarkar bat kumju ka borshnong kilailum ban pan jirap na sarkar kumno ban penbit penbiang ya kani ka office namar kani ka office ka hap ban pej ya ki babon potli ki shnong ha constituency jungi henry ka taru ha ki post nam blale kam shim laja urlong bat deitang ha kani ka sien ka kenti bai ba hamlet MLA jong phi bat kumju I minister badi pej ka sin RD department ila bha ka sanction kumba like lur duna nga sowan ai ka jing khublei kerpang hangni habashit bashai yepi ba hamlet ya kani ka jing perkhat lem ka jong phi namta jongiru ba hamlet lesim dei batrai tang namta ka meliam constituency henry la persyang ru ban yarap wat ya ka jela mekhlaya hi brok we khamtam ye ki constituency ki barang shem jingjar shem jing e shisha hai ki benta ba pher le ni ya ni la parda jong ni mau tablet kum kadak ke jingbu ini mau nongrim pan sedang menteri no ni kasunok ni